Tubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Daki lakteli ki dawai kuli ki drip bat bonjai ki dawai lawan Brett Shamartan hakajan me jongka arp kondai tari ujiliu arhajar arpulai. Kini gidei ki dawai balasei naga medical store kapadon hajan jongka Ganesh Das Maternal and Child Health Hospital Shillong. Lalap ya kejungan Brett ya kini ki dawai da unong yalam jongka Meghalaya Awakening Concerned Citizen uba Banshai Marbanyang. Lawan Brett ya kini ki dawai da ki sauteli ki truck jongka Shillong Municipal Board. Kani ka kenhun kala pentip basyen kan salaj ban ya kendo yau District Health and Medical Officer bat kumjuru ya ka menteri ketenat ka kot ka kia ka Dr. Amperin Lendok. Daki hajar ngut kila syakta na kada wajing ter ulabba bat ka jingkruit kal air hagini ki kindiat sengi bala letno. Ka Executive Director jongka State Disaster Management Authority ka kong Mat Seudor Warnongbri kala pentip bakidon shispa khandai teli gisnong ki bala syakta ha barok ko wei gejela. Khat lai hajar nrius pa prapu arngut ki brio kila syakta na ka jing slei bat ka jing tua khandau ar punyu teli ki jingri kila yap na ka daw ka jing lenchop ka bor mariang bat kani kalong kat kum ka jing khain ka ba haduk ka lai phok tarik jeliu ar hajar ar pulai. Ki paiba kila turpuk syaga office jong ka BJP ha Manipur namar ba ki sngo bitar halor ka jing syak siat yap jong ki arngut ki brio ha ki lekno ha ka sngi hat majai jong ka tayo. Ka jingtur jong ki paiba syaga office jong ka BJP kadai namar ba ki kenok bagadai ka jing bumler ka sarkar ban te lakam ya ka jing ya kanan. Ki pulit bat kisipai kila siat bagi tear gas ban penprai ki paiba. Nrei ki paiba kimki bat ki pen itriam. Namar ba ka jing ya pen ibor kalong ka bajur ki pulit kila siat penting ru da ka sulai. Nrei hagatai ka jing ja uway na ki riu paiba ula kalon yam bat bungut ki bamensau kentuk ya ki kentai. Ki pulit ke jela Tripura ki layok ban kurup bon ba ki drugs heroin ki basyong dor hado katsan point like lor tengka bat ki layok kem ya nrimut ki brio ki badon kti ban kai bi. Ki pulit ki layok kurup nungkong lai point saus pa katsan kilo u heroin u basyong dor kat lai point prak lor tengka na ambasa ka badon ha Dalai district bat kam hadin ki layok kurup sana ka wei ka auto rickshaw na jan Bodha Mandir. Ki pulit kila pentip bagi tegi drugs ki dei ki bawan na Burma lengba ka Manipur bat Mizoram. Haduk mentah ka jing coket kadang ya syakmat ban lap ya katenrai bawan u drug. Bat ban kem ya ki brio ki bajudon kti haga kam khai drugs. Haga jing ja accident rel ka balaja ha Odisha Sauteo mensua. Ki don haduk prapoi teli ki medyap ki bompat itu. Nrei ondala deple ya ka DNA test arp khandai teli na ki mentala itu. Lapha prapo prateli ki sampel sya Delhi ban le ya ka DNA test jong ki prapuai teli ki medyap. Ki bahieng jong ki santeli ki medyap ki lawan poi sya Ames Bhubaneswar ban shimti ya ka medyap. Kumban syupun kan mau ki ladon hadu arspa khandai pulai ngut ki bayap bat palat si hajar ngut ki bamensau naga jingya accident ki lightly girel ha Bahanagar Bazar ka bahap hapo Balasore district jongga jilla Odisha. Ha ka jingle DNA test la shim sample na usnyo ki bniat ki shieng ki tersim bat na ki thiet ksa bat la pha ki sha Central Forensic Science Laboratory ha New Delhi. U menteri rangba jongka jilla Manipur u Biren Singh ulami na la yeng ban lekbo ya ka shiti resign kam jong u sha ka yeng jong ulat nrei ula phaidin no shiteng lenti hadin ba ki paiba ki babun ki la yalum bat khang lenti u ban let namar ba kim kwa ba un resign ki paiba ki la sedang yalum nadu na yeng sa jong u ha Emphal bat kumta u Biren Singh ula rai ba un ko ngo ya ki paiba bat unom resign satya. U Police Commissioner jangka Pune u Ritesh Kumar ula suspend ya nyongut ki officer pulit namar ka jingbom long atkar jongki
halor ki arteli ki jingja ki baki runar kila yok ban punjulor ya ki kali hapo uput usam joka Sahakar Nagar Police Station. Ki nyongut ki pulit ki balasya suspend ki kentup ya senior police inspector, inspector joka crime, assistant inspector, arngut ki sub inspector bat arngut ki pulit langrut. Bon teli ki kali kila syak punjulor na pedang jongki arpun riu teli ki arsyaka arteli ki dukan kila syak penpra bat kawai ke office ha Aryaneshwar kala syak punjulor na marka jingya kan at kabalami ha pedang ki khat sangut ki briu. Commissioner ula kenok baki runar kila yok ban lek kumne na gadau ke jingbem ler jong kita ki hek pulit ban pek ya ke jaka ke bahap hapo ke jing khmi jongki. Ka jing ki ha ki benta bo pair jong ke France kala nangjur syu. Ki pait ba kila thang ya ki kali kila penpra ya ki dukan bat kila kendang napang ya ki nar barricade bagi pulit kila khang lenti ha surok. Kala mi ke jing ya pen ibor ha pedang ki pulit bat ki pait ba. Ki pait ba kila kawang ya ki pulit da ki tiar kat bayo kumta ki pulit ki hap ban siat da ki tiar gas ban penpra ya ki pait ba. Ka jing ya ki kadai nagadau ka jing yap jong wei khuna ubadang khat news nem karta ha ka jing siat jong pulit ya ka kali Mercedes jong hadu baka kali ka baunya kala kala khongpong. Kani kadai hadian bau ni khuna pensange ha ka por baki pulit kila aidak yo bau nian. Kumba shi spangut gibriu kila yap ha Mexico nagadau ka jing shit kerang palat kasngi. Ka jing shit ha Mexico mentau snem kala long syaba palat bat kala poi hadu 10 degrees Celsius. Ka jing yap briu ha gi jaka ki badon ha khapbot bat ka jela Texas jonggari USA. Kat bah Texas pat ki briu ki don khan yongut ki bala yap nakadau ka jing shit palat ka suin beneng khat wei ngot naki ki dei ki bala palat ya ka hnriu pos nem karta. Ka jing shit ha Texas kala poi hadu 10 degrees Celsius. Ken Matthew udai unong India ubana ka jela Kerala hnrei ula lech shong lech sa no sha United States of America hagis nem khat khandai spa new pokle. Ulalong council member jong ka Stafford City la Bonsnem bat mentau snem ula job ya ka election hagabau la sha jet kum mayor ubatmai jong ka Stafford City bat lapan bam smaya dau mayor jong ka Missouri Robin Ellicott. Matthew ula pendap ya ka jing pule jong na ka University of Bombay bat hadin bo ula pendap ya ka MBA ula tray kum accountant but financial executive hagi company bopair kentup ha Toshiba kabadon ha Houston, Texas. Wayurang ba banagari France ulala bantau record tamai haga Guinness World Record hagaba ulala ban mare shispa meter hapo ka khat new second harangkat kading kabala thang hagi jan bala sop ya ka met jong barok shirinyang. Uni udai Jonathan Vero. Vero haga jok kasngi ula thau arteli ki record kata kum ubriu ba step tamban mare haga shispa meter klem da pendon kam ya ka oxygen nalor bala thang ya ka met jong bat sakawai pat ka record kepadai bau lala ban mare jengai rengkat bat ka ding hamet. Ulala ban mare hadu arspa nyu pu point arsan meter. Ki pulit pelip ding jong ka Bangkok kila lech ban ai jihikai ya ki khna school bakin nang ban pendon kam ya ki tendong air pelip ding lani ki fire extinguisher laraja kanu ka jingplo ding. Nrai kat ba kidang ai jihikai ya ki khna kala ja ban ka jingja ka basungsi haga ba ka ni ka tendong air kala bethei but way khuna school ulayam. Kani kalaja Haraja Vinit Muthayom School. Kila don kumba laipongut ba mensau hagani jingja. Haga jing toket ki pulit kila lap ba jing bethei kadai namarba la pensya sngi palat ya katendong air ka badang supendap air dangsyen. Ka Federal Aviation Administration jongka United States kala menjur lembaga ain ban aibor ya ka Aleph Aeronautic bakan penmi ya ka kali ke baher hasun.
Ya kani kajing ibor la ai da kajing tho ka baki ong ka special airworthiness certification. Kani ka company kadai ka badon ha San Mateo, California. Kandai ka kali ka bayat da ka boarding electric. Kiladon hado saus pa sau hoteli ki kali ki balabat booking lupa da ki brio shwa baka company kan penmi. Ka alaf kan sedang ban penmi yakini ki kali nadu usnem arajar arusan. Ketu kalong ka kubor na kimat kublai.